WhatsApp pengop ha kebuj sentis new jong ka kentai ko boleh perlu ngang semla kersan sekal ting na ka pira channel don ki perlu kita singa kilang ber ko we kentai hade me kilang ber ko we kentai kita kentai pat kailang semla choi pat hade kata ki phone yang ki ong kesangan lek kumno kila nga ajmut ki ngu e ka bangong ada yang tupat ka samla kila ada yang samla ki kapan map ka yam kapan map ki ngop ya ka kim yitu su padenga ada yang tu samla ki ka lej yang bot samla ki ki wan phone bia nga kumta hadu ba kim nu su bot phone nga bun kini ke jinga ngan ong spesi su samla naduk dari orang ba utristom upulikot ada yang berenda ulo ong ba tu ngan seng no ki ngan wan ok samla ka bahana ta ka jonga uyo pada ka samla ka ba kami hap kedan beru ngau pi ngam bisyari no ngai ya bro kalong kaju akhmat jonga kalong kaju ke jingi kadon cibun ke jingi ngam bisyari no handre ngau pi ngakwa bau perlu jonga wo peje ka pira channel udon kamban yo ya kan thai ka bar bha kumba mau ubha lara ude ubha yo da ubha ngau pi saisen ngam bisyar ngawan rai ke jing bha ngakwa no rai ke jing kalai ka rai ke jing bha hare nak mata ki badang bha ngakwa ki ben yo ka bha menta dan susu ki perlu ki ba ka samla jiki ka yalang bat samla brim kamla ban klet samla brim ya samla mentar kamla ban klet kamla ban I teknik ni ini production raki phone nga ki omba to ki phone nga ki ajmod ki hading katapat ya samla brim kam kuat benduk samla batmai kam kuat benduk kisah ha kalengo kisah ka umdum kisah ka jingpang gadunut ki kidang mong malah kasi Henry kimla ban lei namar beli kisah pengop ha kebuj sentis new juga kan ka banang ban keren nanta padon ki kentai ba kamtre dapat kali Henry kasih om balang perlok ki yalang silong perlok situlun kumtu nanta don pat ki perlok ki balek kumno ki bahong ba kilang mat ka kentai kam it hok ki Henry ki su yalang namar belai ka kentai kanang batok kanang banlek kene kanang banlek katai ban thau ki dia ban thau dau ban ai dau kene katai ong pi WhatsApp pengop ha kebuj sentis new ka kentai pi ka kentai lada ka don ye kebuj sentis new ka thok pi ka ai dau pi kene katai lada pi keli ka ya ka kan chu yam pi kan namar belai haba ka kentai ka yam na ka ban ta ka jungi kum ki senrang ni tolot ma ngi telot bat abang ngi telot ngi lemno ngim keli su ngim keren su mar belai ngim kwa bandi I bakayam kata kalong bakala keren nika keli ka ya ka bakale wat ikiji sya wajuting wajure namar belai lada kadai ka bait hok epi kan am thok epi kan am buri ru am napi kadang ka bakot ka bai women lai woman karai ka keren spang ka emotional blackmail ha ka kan thei ha ka jeka ba kani thok ngi kam kwa bani thu ikiji sya ha ngi kisenrang kale kumno ka emotional ka blackmail ka emotion ka jungi kata kembut ba kasu ka yam ka le susi ban pelong ingi ban pelong ingi ban eno ya ban keli ka ban da ka bale kumni ka job maka kayo ban yai ka yai la ban penyat ingi kisenrang kata kalong ba pakala pet matangan ong pi ka ka bajaya usamson ukalan be kram namar balai usap penbet ha ka kentai namar keren jisha keli jisha utolot no namar balai kata kalong bawa kalang ngim dai mesap pen hoi ka don kijing batai sipun nak mata ha bangi keren sepang ka bible and railong kataru kalong ka we ka jing batai dan ka jimut ka bangila ban puson ba usamson uklem da keli uklem da thau hadu kata ya kalau jong usianya ya ka telitelan ya tang na ka daw ba ka ya makam jung usianya ya ka piwa julek kunta keli jisha keren jisha keli bet ja ka daw wale waju ting sapan bet ha ka jing ha ka boy sentis ne kuntai ngipulin na ka bible hi ka ong no kitab sirak kalong ka bakandai kor ba no waju ai la ka donut ha ka kantai yo ka yo dong man yo ro ya ka jing klan ka jongpi waju ai la ka donut ha ka kantai yo ka yo dong man yo ro ya ka jing klan jongpi la da pi jam donut la pi pedi ya ka jing jam ka donut jongpi la da pi jam knap palat khmat kantai kan yo ya ka pi na klik kan yo ya ka jing klan ka jongpi arpun riu arpsan ko arpsan ko arpsan ko om no jong kitab istira ko om no arpsan arpun riu ko om no wat island ti ya ko wat island ya uthlik ka kantai ka balek kan sidut lada kam lek ko bapi on klan no naka pi kan ni kantai ka yam ka si khmat pi ka lek man lek pi kam ko ngu ka bapi on ka su thok pi ka su kor pi ka su lek man lek ka su penbet pi ban penlong pi ban ngop ka ban je ka wat island ti ya ko wat island uthlik ka kantai ka balek ka sidut lada kam lek ka bapi on klan no naka phim dai ban sap ngop phim dai ban ngop ban sap bi ha ka jing ha ka buj sentis new ka kantai don sibun perlok
ki bungop lada pi pidon ha gum kene ke jinge ngong pi kene ke jinge kalong hot and cool kata hak tem parang ki on hot and cool relationship kata mod ba haba ka tei push and pull teng haba pile ie je ka kale pejak IP handai haba pile bomon ye ka kawan kro IP kumne pang push pang kale kejak pejak pang kale pejak kum kene kentai kalong ka bas new na ka panta ka sapi jot ke jing em lojong buat you siap penbet hak buat sentis new ka tai lada kan ni sam laju pi kalong kum ni kam don jing je pi namar bale lada ka tai ke ye namar ya ka kan tai la sna na ka batau sinrang man pentengan yu ba usung umur we man ta kan tai ka hilang buat pi ka penjenjar pi ka pen bon jemut perkat pi kam long ka babana ka banta ka sapi wat ka tai ka ba ye pi ka ba buram pi ka ba wan rak ka jing ba na ka banta ka jong pi lada ka le syutia kum ni wan you siap pengop hak buat sentis new kan tai ya seprang la ka jing em lojong follow yang ana po Instagram Apira channel Facebook Apira channel nyau no san kandai san lalai arsan udah nomor singa pila metek singa na WhatsApp ngai le hi bakat balak kerjai ban jubab ya sibun ki jingkeli ki perok ki bakali ngana ka jingkeli sabu ya ka jingkeli jipi hapo ka WhatsApp nomor singa lada ngayok por mas jubab pipi boleh perok ngang ras melakar san sekam ting na ka Apira channel